khyrwit sendon Joa Neves daka hatrick haka jingye le ka lik wan deng apdang sobhai phi ki parlok syak ne ka channel bat lada phide ibdang thamai sngo phaban subscribe like bat share te hoj parlok haka jingye le ka lik wan hapadeng ka PSG persya ya ka talaus ka PSG kala la ban job haka ne ka jingye le ka daka bakali yo ban tep dan reula lai kul bat yakite ki gol yo ban tep da Joa Neves slightly artli udembele langba ki penalty bat kawai ubar kola kat bah kawai pat ke jingile kai Premier League hapadeng ka Chelsea persya ya ka Fulham ka Chelsea kala la ban job ha kane ka jingile kai da Ireland not goal bat yakite ki gol yo ban tep da Enzo Fernandez kawai langba ka penalty bat ujau Pedro kawai bat menta ka Chelsea kadang bat haka kerdan ka banangkong haka miet yakin pon jong ka Premier League da ka bakali yo ban kamai dan nyaw pon kat ba haka wai pat ka jingile kai Premier League hapadeng ka Manchester United persya ya ka Burnley ka Manchester United kala shulai salin na ka jingsha lerang na marhaba pe ya kirkom yele kai jong ka Man United kadang isyem jing e bha ban job ya ki jingile kai pathoy perlok hakane ka jingile kai kala la ban job dalai arkul pat yakite ki gol yo ban thep kawe ka dei ka on goal kawe la thep daw embomo bat kawe pat la thep daw Bruno Fernandes langba ka penalty ha ka last minute ka ba pen job sundon ya ka Man United bat ha ka jingile kai Bundesliga hapadeng ka Bayern Munich persya ya ka Augsburg ka Bayern Munich kala la ban job ya ka ne ka jingile kai dalai la arkul bat yakite ki gol yo ban thep da Luis Diaz kawai bat ujina bre kawai u asili kawai kat ba haka jingye le kai La Liga pa hapadeng ka Real Madrid persya ya ka Mallorca ka Real Madrid kalala ban pelim ya ka Mallorca da arloi gol bat yakite ki gol yo ban thep da Vinicius kawai u Arda Güler kawai te hoj perlok haka naga jingye le kai ka Real Madrid kalele kai pha bat haka jing shisha kal jan yo ban thep hadu san gol hanrei namar ba artli gi gol jong Mbappe kil shakan ta no da ka VAR bat ka wei ka gol jong Arda Güler ka badei ka handball bat ki offside hanrei menta ka Real Madrid kadang bat haka kerdan ka banengkong haka mi yakin pon jong ka La Liga da ka bakali yo ban kamai da kandai point bat ka Real Madrid ka dei ka wei na kitim ka bala shakan ta bun tali ki gol na ka VAR kat ba nakaliang jong ka Barcelona pa kan say kun persya menta kami iya karayo walkeno haka Porsche BJM shiteng senya pat nakaliang ka Inter Miami jong Lionel Messi kan say kun final league cup lashai kasngi haka Porsche shiteng step persya iya ka Seattle Sandar te parlok panti kena bat sakhi bat pait iya kane ka jingle kai daka ba follow iya kaleng ngalabo haka description kuble shibon wat kalian ban subscribe